na pedeng art pulai tili kitong ban penurlong bala pelai pai ba da Regional Democratic Alliance RDA ka kenhun ya trailang hapedeng ka United Democratic Party UDP bat ka Hill State People's Democratic Party HSPDP na kabanta ka election MP Lok Sabha na Shillong Parliamentary Constituency kabanlong hakakat khandai tarik yong araja arpusaw kawai naki kadai ka jingpen kubor shushu ya ki district council hakbala kado khnang ba ki an sarkar pedeng bat sarkar chela kin trekam hakijaka riulom trairi Donkam Bsuh ika Kyntien governor hakajaka Kyntien president hakapara khat RAB jong riti sensar kari India ya kani ka khung jong kini ki arplai tili ki thong laplai pai ba hakano phai sngi ka khandai tarik we yong arajar psaw haka office trekam ka UDP hakaba lai donlang do ba med ba ling do president ka UDP but chairman ka RDA uba polling do working president u Dr. Jimino Mautho general secretary uba Tito Starwell Khan president ka UDP East Castles u samla panchayat khar president HSPDP youth wing ki MLA lord ki pan na lord ka te ka thong ki we pat ki kan thop ya ka jingpun ko bor ki samla ka yokam yo jam ka puli puthi ka rep karyang ka jingada na ka jingwan rum kerthep ki mender ka ktien khasi bat garu upod usam ka chong suk songsangan ka jingkan tiu ki rulom trairi ka jingada ki niam rit pa ki niam tanrai ki riusluri le lailoj ki kam thombor ki rit pa ki kam korbari ki civil service ka sinsar khadar ka bakhoj ka jingkar shanik budna khotman ka koi ka khia kahok halo ka khando bat marpo khando ka jingeda maryang bat ka jingkan tiu ki kan thai ki point ki bangina bu angne ka long ne ka bin kong ka jingpun ko board shu ki district council ka bar ka jingpun ko board ki samla ka balai ka yo kam yo jam saw ka puli puthi san ka jingkan tiu ya ki nongrap bat ka rap ka yang jongki nang ta ka jing halo ka jing rum ka thap mindari ka jing ka tiu ya tin khasi bat garo aka kernet ka bapra nang ta ki kam ki ni halo pot usam nang ta ko pat ka bade ka jing ka shong suk shong san sa ko pade ka de ka jing tiu ya ki bilum trairi nang ta ka jing ya ki kin hon jingada ya ki tin hon niam ripat karoi kiu jong ki niam tanrai alor ki riuslur yele lai lot kari nangta ka jing persha alor ka thombor ya ki ripat oi bede ki kam kor barri nangta oi bede ka long alor ki civil service oi bede ka long ka sinshar khadar ka khod kawai pada ke India kum ka welfare state kawai pada ka hok jong pinong song snong di badan jingduna akit khabmer nang ka kawai pada ka kot ka khia kawai pada ka hok alor ka khando siap bat ki mar ko khando kawai pada ka jingeda maryang kawai pada ka jingketiu ya ki kinthai nang ka kawai pada ka juban na ka den kutong te kani ka long ka jingkerpat ka jongi ka beribu sepat ba akabala sain da nakalian juga kum presiden joko UDP batum chairman joko RDA rengkat bat ba KP Pangyang general secretary joko RDA bade presiden joko HSPDP pada kaju kupor nakalian joko candidate ba Robert Jun Khadjarin candidate joko RDA nakas first Shillong Parliamentary Constituency kini kilong ki mat ki bangila bu ange baki details baro hitsayo ange akabari baki tu ki point ki ba ngi labu kum ki mat jong ki kam ki bangin sim again ba UMP jongi candidate jongi propoi sakathong hagane connection manta kon ba iet ngi ju shajing ba man la kasngi hatu ngi laju perkhat ba kabam kabang ngi bam ka tain em ya kamet jungi mai ki ju ba mi kini ki ju ki jing ba man la kasngi bale kene ka jing kali minta ka to ka dukan ration ba penyai uba raju uya thu yanga Rai man kapor yem ju yo ai ka jing bam ki batai kamet ki balong ka daw jong ka jing pang anemia pat ka jing brie jong ki kman ba kumnu ngan lai na kini ki jing stam kong nangkong pide ban penmelin ban bam ya ki jingbam ki bapha hakrukam bam jongpi bunsen ki longkmi bat ki khulung khana
Iyo yakini ke jingpang namar kimyo ya ke jingbam bantei ya kamen. Ka sorkar kelas dang ya ka food fortification ha ukau ata melu kadut bat ka umpnyang bam. Baro kindon ke jingbam ka bantei kum ka iron, folic acid, vitamin B12, iodine, zinc, vitamin A, bat vitamin D. Yakini baro kila banyo na ke jingbam badi ha kidukan ration. Kata kamut ngidan yu kau 45 pabyang bhabat ngi. Mai, uni ukau tu bai biang ba. Pitharai baro kin bang ban ba mi uni. Kun ka fortification jong kau kandum kata ya ka jingmat ba ka jinglong jingman jong kau. Mai, karukam ban bu ya ki ba karukam shet pat kala ban pher. Om dai kun. Om dan jinga pher la da dei ha ka rukom bu ni rukom shet. Kum ba fi ju shet yu kau ba fitien. Kum ju ru la shet ya uni u kau. Okum ta. Te kun ka jingbam ba ai ka kwat ka khya bat ka ba ai bor ya ka met ka phat bat ka bor per khat jungi hatu dang dan ki jingbam ba kham bha ban ya uni. Hoit mai, fikran ya ka badai sisha. Lawan Ra Shafi Lingba ko Office Jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.